Ngi ïoh ïa ki kpa khla, ngi ïoh ïa ki sing kpa, ngi ïoh ïa ki miaw kpa. Ïa ka nongkynti ba u trei u ktah jaka ba u la pynheh ïa kano kano business, ba lada phi peit ka nuksa mo. Shu peit ka nuksa ïa kane ka Singhania mo. Ka Singhania ka nok pateng ka mut ka nam ka burom jong u Singhania ka dang neh haduh mynta. To peit ïa ka nuksa jong u Khasi jong ngi, ka don ka jingtei kaba rim kaba neh haduh mynta. No, no, no. Te dei na kata ka daw ka riti ka dustur ha kane ka jaitbynriew jong ngi ka dei beit tang na ka bynta ki riewbam. Bad mushlia halor jong kata ka jingmushlia ïa ki kam jong ki arngut, ym don mano mano ba lah. Namar balei? Ha ka ri synshar paidbah hi ka don ka aiñ. Na ki lower court ka wan ka High Court, na ka High Court ka wan ka Supreme Court. Te hynrei ngi haduh mynta balei ba ngi ngim ju ïaid sha ka aiñ, lada ngi ïaid sha ka aiñ ruh ngi sngew beit tang ba la ai rai hapoh lower court, ngi sngew beit ba la kut lad. Namar balei? Ba ngim don spah don phew ban ïakhun ha High Court. Ngim don spah don phew namar ba ngin ïakhun hapoh Supreme Court. Ka dei halor jong kane ka riti ka dustur hi ba kine ki nongsynshar kiba leh heh, kiba leh meng, kiba leh khraw bad ki ñion ïa ngi kiba rit ba rian, haduh mynta ngi wat ïa ka hok ba ngi dei ban ïoh ngim shym la ïoh. Te lada ngim ïa sngewthuh jingmut lei shipara, te tang kata ka mut kine ki nongsynshar ka mut kin nang ñion double triple. Te dei halor jong kane kein ba balei ba nga shu ong ïa phi haduh mynta. Lada ngi ngi sngewthuh kum kita ki briew kiba shim ha kata ka ri synshar paidbah, balei ngi nang sngap ïa kane ka jingïalam bakla jong kine ki briew bad ki pyntieng, ki pynsmiej, ki harass, ka mut kato ka la dei ka jingharass. Phi nym tang ba haduh mynta kiba bun ki briew jong ngi kim tip aiñ. Na kata ka daw ki kham kohnguh bha ïa ki riew be-aiñ. Bad kine ki riew be-aiñ pat de kiba pyntieng ba thik la kumba kata ka aiñ jong ki ka dei kaba skhem palat ban ïa ka aiñ synshar pyrthei. Hynrei ki sngew shaniah ha la kata ka aiñ bad kata ka jingpyrkhat briew ne ka jingskhem briew ha lade. Hynrei ki khyllem man man ka por. Lada phi sngew ba ka ktah haduh katta phi wan byrngem, phi wan pyntieng, phi wan pynsmiej, nga ngan ong ïa phi ban ïaid sha ka aiñ ruh ngam salia. Namar kam dei ïa phi ban pyntieng kai, kam dei ïa phi ban harass kai, kam dei ma phi ban pyndik kai, lane ban ong beit ba ngim shah kiba sah hangta hangta. Phi dei uwei ma phi ban pyntieng. Phi dei uwei ma phi ban pyntieng ïa kata ka jingleh ka jingkam. Namar haduh mynta nga ngan ong ïa phi ka dei tang ka practice. Mo, ka dei tang ka practice. Ka practice. Ka jingpyrshang. Mo, practice ka mut pyrshang. Sngap shuwa. Ka dei tang ka jingpyrshang. Kane ka nga ngan ong ïa phi lada phi ïa shai, phi dei ban ïa shai. Mo, namar balei kaei baroh khoit ka long beit tang halor ka bor synshar bad baroh khoit ïalam ha kane ka jaitbynriew jong ngi mynta. Na ka bynta ka vote bank. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, lada phim ngeit ïa kaei kaba nga nga ong, ba haduh mynta shisien ba ka khyndew kaba ki ai wai 60 snem, 50 snem, 100 snem, wat khmih lynti shuh re phi ka jaitbynriew jong phi Khasi ba phin dang ïoh ïa kato ka jaka. Shisien ba la poi ïa ka kti jong mynder. Namar ka aiñ ruh thaw mano? Thaw mynder em. Thaw nong India em. Ym dei ma thaw ma phi Khasi. Te hynrei mynta wat ïa ka aiñ kaba la thaw hapoh District Council ruh khlem ka jingmynjur jong, khlem da mynjur da ka riti synshar jong ka ri India, kan ym lah ruh ban long aiñ. Te mynta katba thaw hapoh District Council, lada hapoh Assembly ka don da kawei ka sorkar, kata ka aiñ ba la thaw hapoh District Council kam shym la long aiñ. Te dei na kata ka daw kein ba nga ong ba naduh mynshuwa nga pynsngewthuh sa katno sien ngan pynsngewthuh, nga ong lada kano kano ka aiñ kaba la thaw hapoh District Council, lada ka ïatyngkhuh bad ka aiñ jong ka sorkar jylla ba la thaw hapoh Assembly, ka mut ka ïap noh jong ka District Council. Te dei halor jong kane ka mut kiba bun pat mynta ki ïalam bakla ne, ka leh aïu ka District Council, ka leh aïu ka District Council. Haba baroh khoit ka rai ka dei ha ka sorkar jylla te, ha ka bor jong ka Assembly te. Dei na kata ka daw kein nga ngan ong ïa phi, phi kynnoh ïano? Phi kynnoh ïano? Phi kynnoh ïano? Phi blame ïano? Phi ñiet sniew ïano? Te baroh shi katta nga ngan ong ïa phi, haba phi ïadon ha ka bor pat, lada phi khamtam ki riewrim mo, ki senior citizen kum ong tu phareng mo, ka mut kitu ki senior citizen, phi mut ban ïalam bakla ïano? Ïa ngi ki junior, phin ïalam bakla ma phi ki senior ïa ngi ki junior. Ngi ki junior mynta ne ngi la kham stad ban ïa phi ki senior. Phi stad buh tuh. Phi stad buh tuh. Ngi pdeng dei. Ngi stad ban pyllait ïa lade na ka kti jong phi. Namar ngi tip ba phi hi baroh khoit phi kwah beit ha lade baroh. Balei ka long kumta ngan ïathuh ïa phi baroh khoit kiba ju peit bad kyrshan ba ïa video jong nga. Phi tip ngan ïathuh ïa phi kane ka dei kawei ne kawei kaba phi dei ban sngewthuh. Shisien ba don ka bor synshar ha sorkar jylla, borabor hapoh District Council ruh ka shait kylla. Te shisien ba la wan bor synshar hapoh District Council, hapoh ki hima ruh, hapoh hima Mylliem ruh la khyllem, la kylla syiem da uwei. Dei tang mynta u snem ha ka jingstad jong ki paidbah ha sorkar jylla wan da kawei ka party. Bad hapoh District Council wan da kawei ka party. Ki mut ban meeting kim lah shuh. Te uba don ha sorkar jylla bad uba don hapoh District Council bad uba don ha ka hima bad uba long rangbah shnong bad uba long rangbah kur borabor ki don ka jingïateh napoh napoh. Bad ki ïadie jaka, ki ïadie, ki ïa business para ma ki bad kata ka jingïa share ka long ïa ki napoh napoh. Katba mynta u paidbah u bun balang u la stad.